Ka design ki riam yatho baya pher ka wei na ka wepat. Tang na wets. Ham maulai moro Shillong. Tong ini kami ia kimat Khubor jangan ni kejan miat katway tarik Jylliew arajar arbsau dagabas sedang shua naga Jylla. Kum gadak ban pensakan mau ia kejing kenjo arfusan snem kejing ya ilenti ia ke Saint Xavier Secondary School New Nongstoin lakan tiu kerdan naga secondary syaka higher secondary section. Kajing play saya ke higher secondary section hagani ke school kan long ru kum kajing play lat ia ki kena school ki bawan ki long yeng bakhamduna ka yo ka kon bakin yo beteng saya kajing pulih haga kelas 11 but 12 Ka Meghalaya Human Rights Commission kala khot hajir yau Superintendent of Police jongka East Khasi Hills District Rituraj Ravi haga arpu tarik Jylliew arajar arpusau haga bayadai bat ka jingja haga miet siteng senia jongka kendai tarik Jylliew arajar arpusau haga bau SP rengkat bat ki pulit kilale irung haga jakas syak tangan jongka kong bendas aim ha parking lot kapadan markap bat ka office additional secretariat Shillong Ka Commission kalapan ru ia ka kaipot ka babnia halor kani ke jingja naka Director General of Police ke Jylla Meghalaya. Ka Khasi Students Union South West Khasi Hills District rengkat kidkhot jongka KSU Mau Kerwat Circle kala Saimadan da ka hok wat jingtip right to information halor ke jersi tungkam tungjam sop hapo katanat ka koj ka kia ha South West Khasi Hills District. Lembaga RTI ka KSU kala Saimadan ya ka jing tungkam sop hagi sub center ki PHC ki CHC bat haga civil hospital Mau Kerwat haga balalap bagi don hadu shispa khat arteli ki pos bala syutung klem dapen benapaj ba bat klem dale ya ka interview Kinong tray ki badan hapok Kshatri jongka All Meghalaya SSA Non-Teaching Staff Association kila ai por khat sansni yak sarkar Jylla bat kumjo ru yak tanat pule puthi bakin kentiu no yak tulop bat berngem ru ban mi sya surak ban pelong da kejingeki lada ka sarkar kamsngap yak ni kejingdawa ka President jongka Association ka kong Jennifer J. Senrem kalau ong balada ja ba ka sarkar kamla ban siu no da ka tulap ba thamai ka seng kan sashim da ki weipat ki lat glenti bating ka sarkar Jylla lengba u Secretary jongka tanat PWD Roads uba KK Mawa kala pha da ka jingtho syaka kong bendas aim ban pentip ba ya ka surak nongpo umdan Sonapur ka bajrong san phukundai kilometer la terwa ban sna lengba ka NESID Roads bat na ka scheme PMGSY 3 Kajing tho ka pentip baya ka surak nadu nongpo hadu umden ka bajrong arpo kilometer la terwa hapo ka NESID ya ka ba on sa bay pisa da ka Ministry of Development of Northeast Region ha ka ba ka mang pisa ka ba sanpu art lor tingka Ka sarkar Jylla lengba ka tanat transport harangkat ka jingit railang bat ka office persons with disabilities ha ka khatway tarik Jylliew arajar arpusau kalau pelong ya gejing pensyai pai ba na ka benta ginong nya kali kamai halor ka hok jong ki breo ki badon ya gejing duna ki dekhotmet katana transport kalau kentu ya ginong nya kali kamai hapo nong ba Shillong ban ai gejing trelang bat ka office jong district transport officer ban le ya ka babha na ka benta ki baduna dekhotmet ki badon kam ya gejing rap bat bakim dei ban iben ne ban pek tang da ka khmat iki Arngut ki breu kila mensau bat uwei lakran no hasyen hadien baka skuti ke baki syong kala ya takho hajan ka school step by step ha barik Shillong kani kala jaha kapor kumba shipau shiteng baje menmiet ha ka shipau tarik Jylliew arajar arpsau hagani ke jingja ka wei ka kentai kapala tip kerteng kum ka Liza Pradhan kapala life sauce nem karta kala mensau kadba ukurim jongka u Devendra Nayak ubala laipu prasnem karta ula light tau Clement sau kini gishikurim kidei kinong jengok kai Pyrthei kibana ka Jylla West Bengal ki pulit ka Ribhoi district ha ka shipau tarik Jylliew arajar arpsau kila yo kemya laingut ki dekhot ka sleeper cell jongka sengking atiar New Trap National Liberation Council ki badon khti bandawa pisa na kinong khai bat na ki riu shimet ha ka shnong mau hati Ribhoi district bar hanong ba Shillong
Yakini kila ingot latip kerteng kum u Safe Frank Paul Pariat ubala arpusan snem karta nak sinong ummat ubabat ya kekerdan self-style commander jongga HNLC u kitbok mujai ubala arpulai snem karta nak sinong ummat bat u Barnabas lengdo ubala saupu handai snem karta nak sinong Kendoso Riboy District. Tong ini kami yakimat Khubor nagari. U teng shop jongga film Kanada u Darshan Tugu Dipa bat ka kurim ka jong u ka Pavitra Gauda kila syakem hagi pulet akas ni baar mentah kateo haga bayadai bat ka jing syak peniap jong wei brio ha Bengaluru. Nalor kini ki arngot ki shikurim sa shipongut ki wei pat kila syak ra hagi pulet syatanat na ka bentaban pelong ya ka jing tokit. Laingut kilek no nagari Pakistan balanget bagi day ki badon keti ha ka jing hiartma ya ka boss ka bakit ya ki nong lake pilgrim ha Riasi district Jammu and Kashmir ha ka khandai tarik Jylliew arajar arpsau ki day ki jo ki kenhon ki bala hiartma ya ki kali ki bakit ya ki sipai sun ya Indian Air Force ha Punj ha ka sau tarik Jylliew arajar arpsau. Ki temai Khubor ki tu bagi ni gileno kila yai lenti na ki klau berben hadien ka jing hartma ha Punj pad hadien ka ni kila senret kuli napang saya ka bos ka bakit ya ki nong lake pilgrim kat bagi dangwan pai Shakatra na Shiv Khori temple ka badon Hariasi ha ka bakhandai ngut ki breu kila yam pat lai fulai ngut ki wei pat kila men saujur. Kidon hadu khat laingut ki menteri naga kenhun jongga National Democratic Alliance ki bala bam smai haga sarkar jong Modi haga sien ka balai ki badai na ki Jylla jongga India basyati. Kini ki kentup ya ka menteri ki bapai ya katanat finance, foreign affairs but civil aviation. Kani ke pen isyai baka sarkar Modi kala kampel jingmut bha syaki Jylla jongga India basyati hadien baka BJP bat ka kenhun baya trailang kila job arfui teligi seat haka election Lok Sabha badang shu dep longshan. Hadien baka BJP bat ki paralok ki baya trailang hapok ka kenhun National Democratic Alliance kila tau yak sarkar batmai hagari India ka sarkar jong Modi kalau bu sengi ban pelong ya ke jingjiet yau lampang jong ka ying dorbar tau ai ke parliament ka ban salong la kumnu ha ka arfun riu tarik Jylliew arjar arpsau. Ka thamai Khubor ka lai tu bagi MP bathamai jong ka parliament kin sapam smai ha ka arpsau bat arsan tarik Jylliew arjar arpsau bat kumba kalong menta ka TDP bat ka JDU kila kamtrai ban yo ya ka syuki lampang hapo ka parliament. Uwei uhebret ubadang khatlai snem karta nagasnong Mirut Uttar Pradesh ula persyang ban lek biria daga bapha ya ka Khubor lamler leng baga email ban pentip paudon bom haga lengsun Air Canada flight AC43 ka ba mi na Delhi ban lek cha Toronto leng ba ka kat lengsun ha Delhi tang shuyo jing pniang ya ka ni ka email ki pulit ki bala penlong ya jing token kila syam baka email kadai tangga Khubor ham saya ban syu penting. Mentapat tung ini pai syagimat Khubor na Kylleng kiri ke Pyrthei. Kum ka jing pen pai markeliang ya ke sarkar China. Ka sarkar India kala jer kerteng temai palat khat arteli kisnong hapo patain Tibet ya ki bala sensyar donbor daka sarkar China. Ka China kala jer kerteng temai ya ka Jylla Arunachal Pradesh hagipor bala late no tangban penklan ya ka jingkam trai ya ka ni ka Jylla ka badan hapo pathan chete lamingi jonggari India. U Vice President jongga Malwai u Solos Chilima rengkat bat khandai ngut ki wei pat kila yap ha ka jinghap ka lingsun. Ya kani kijing jala pentik na daka secretary jong u president ka Colin Samba haka katway tarik Jylliew arjar arpsau. Kaling soin ka bakit yaw vice president Solos Chilima kuntup ya ka first lady barim ka Shanil Zimbiri bat kiway pat kilangat hagani kijing jala basongsi hadien baka ling soin kalaja kansan na ka radar jong ka air traffic control. U Secretary of State jongkari United States u Anthony Blinken ula kentu yakin nongyalam jongkiri Arab bakin penbor yakin lekno Hamas bakin pediang ya kejing terwa sange yasiat malah terwa nadu shipo sengi mensyua dau Presiden jongkari US u Joe Biden kenang ban penkut no ya katma kabala nek mentala prabenai kenti ha Gaza.
ha ka jinglai jingo ka ba pra ya ka than bagi le no Hamas ke lahir thma ya kari Israel ha ka nyu tari urisau arjar arpulai u blinken ula terwa ya ka jing sange ya sian khanang ban tem ya ka jing kalang jong ka ding syakari Lebanon kari Taiwan kala penher daki drone ban pentut ya kano jing temu jong kari China ban kurup ya ka Taiwan ha kano ka por kat kum gajing itu jong Admiral kari United States haduriau ba Pacific ula ong bakani gajing temu yamanta kan long kum gajing khanglat ya ka China khanang ban ailat ya kari United States bakan dupla ban ai jing yarap jin sauspa million ngut ki khna ki badang hapo sansnem karta kilamat ya ki jingsha thambor halayin la pentip ka UN Children's Fund la ne ke UNICEF ha ka shipho tarik Jylliew arjar arpsau kumbah nriu pho na shispa ki khanarit ki badang hapo sansnem karta ha Kylleng ka Pyrthei ki mat ya ki jingsha thambor kat kum ka jinglum jingtip hapdeng ki snem arjar shipho hado usnem arjar arpulai ha ki shispa tali giri kinong ya ki persya ya kari Israel kila pertashla ya ka kentien long live the intifada shabar ka downtown Manhattan exhibit ha ka jingkan mau buram ya ki mensiem ki balakhlak no ha ka jingsha thambor ha ka new tarik urisau arjar arpulai ha ka Nova Music Festival ki pulit gila yeteng ko marmet bat kinong ya ki balapulong ya ka jingelum pajba hakmat ka Nova Music Festival exhibition ha Wall Street New York kat kum ka Khubor balai thu gishipai Israel saungut gishipai kari Israel kilayap ha jing Pyrthei jong ka wei ka yeng mala ha Rafah ha ka benta bashati jong ka Gaza Strip ki saungut gishipai ki balayap ki dei ki badang ha pedeng karta ka ba khat khandai hadu arp sausnem hadien bak shipai kila kawang do bom ha ka wei ka yeng lai mala balau suba baki le no kila rit ngen nrei bom ula Pyrthei ha ka por bakini ki saungut ki shipai ki rung ha po ka yeng mala ka bala tua bat tep im yak shipai ha ka ni ka jingja nyongut ki shipai Israel ru kila mansau ki shipai kari Nepal kila yo sei southly ki met yampat ka wei ka met balasa satang kishing na ulum Everest bat na ki sentai lum jong lotse bat nupse ha ga jinglei wat ya ki nong ki ulum ki bala jar ngai ha ga kenjang ka ba prajar praspa saufundai mitar ulum Everest de ulum bejrong tam ha ka Pyrthei nrei hauni ulum kala long ru ka jaka bajur bha ka jing penjabo bontli ki yeng dara bala julor ki jan ki song jingbam ki tiar shet ki bilar thali ki bilor biar ki tendong ler ki la shuleng kien ha shilenter jong ulum bala e no shadien da ki nong ki ulum u chancellor jongari Germany u Olaf Scholz ula khot bat wer naga bentaban penklan ya ke jingyada naga jingsha hiertma ha kari Russia ka bala banja ha kano ka por Ushol sulakhat bat weru ya kiri ke Pyrthei ki bajia trei lang ban ajing Christian ya ka senjam jong Germany naga bentaban penklan ya ke sipai sun jong kari Ukraine ka balamat ya ke jingsha penjulor naga jing hertma ka Russia kito gilong kimat jong gani janmet kublai